Nga pyrshang ban kylli te phi ba ïa shongshit kane kane. Ki nongkyrshan jong u Prah, nga kylli ïa ki, ni phi da ïaleh shitom haduh kane namar phi ban pyrta ha u Prah sha u Prah ruh kyrnang ka set te. Ban pyrta ha u Prah sha u Prah ruh kyrnang ka set te. Nga kynmaw ïa ka por jong u Reverend J.J.M. Nichols Roy. U bapli u bym don ei, u dei tang pastor. Hynrei U Blei u la sei kyrpang ban shakri. Ngi ïoh ïa ka District Council dei na u. Ym dei nano nano ruh. Phi ki long kmie ki long kpa, ki khun samla, nga wan khnang ha kane ka janmiet ban ai ka kyntien ïa phi iwei pa iwei. Ba ki paidbah kylleng jong ka jylla, nga la wan meeting kylleng sawdong, naduh u barit haduh kiba la tymmen, ki ïa tuid ban wan sha ka jingïalang jong ka VPP. Ki ïa tuid ban wan sha ka jingïalang jong ka VPP. Namar ba ki ïohi ba don shisha ki rangbah, wat lada ki ïap kim sa ïa shuh ïa ka.